Hakamit jong ka pratrik julio arajar psaw kendit kensan ki bor pulet ka is ka sils ki lawan poi hakachaka basong basat kan ka kong binda sim da ka jingthu ban chuweng jubor ya ka nakatei ka chaka da ka ba aidau ban ra ya ka chaka a jingsumar nakabenta ban pentikna ya ka koi ka khia jong ka kong bindas katei ke jingwan kendit kensan jong ki pulet ka dei hakapor kharwe beje menmiet ka ba kila don da ki phongut ki pulet ki bakka dur henrei da ka jingdon ki brio ki bosong pensingai lang ya ka kong bindas lala ban khanglat ya ka jing persang ban syura jubor ya ka kong bindas Kiong badai ba kami jompi kamlong syukala telot palat de ban rabe sho hospital lelera danga ngasutu manga danga long kumdo kumlor ngala sutu manga dai banga ngam sngula syu ban yang ban syong ban tia ngala ong ye pisia banga pidei ban le yalam yang sho hospital kimdon kam yang ban wan ra bor yang ngai kira ada kabor na mun kimut ban ra yang ada kabor namar menne ki phaida ki doktor kana sen ban phale jara sha hospital na kalyang jonga ngong ngam tere hadin pade ki wan ra shibun ki pulit ki mut ban ra yang ada kabor ngas ngeu ba ladang along kanong tu ladang ale ya kano bas niu ki dei ban le yang ada kabor ban ra yang asha thanat shajel hindrei tang na kadau bangap ngatlon ka ke jengmut jengki baki phawan da ki pulet ban ra bor yang ngam sngola ban priang ya kan ya ke jingle jengki aso thu pa ka don ka ka bana chalan dat ka jingwan jengki pulet menta ka ba phi ma phi em kalong ga jingwan jengki ke chi ma kin chule bor be te wan be chi ong man ra ngong nga kan ong la ra pira ga itrai le manu ben take responsibility kan takadaw kasi sangya no. Kumbaga no biji may kiwan. Muntahi ng 10 minute mo. Lingkong diwan sa siguro. Diwan sa siguro. Himut banra imtara lain. Harin wan biang sa siguro pa na. Kay kadaw baki ay tharay kadon kadaw no baki ong bain rai isano kadon kumuta. Kiong man ra sa hospital. Kiong ta kontakan imtara lain. Abay try imtara lain ngililingin ang yumot. Lara itry ilong agriban lek tingi dengan ang yakin ini buat lang ini lain. Imtre. Kumot kumbalong menta pada ki pulit ki sim lala so ban rai. Kami kaya yang la berkat yang ni kila ong yang insya. Itry impwa niru insya. Kumot ki pulit ki randen. Tapi dah ngedam. Kawan asin lagi. Aduh kapor yang itu lah sedang mana. Awan cuman. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya